Hangne phi shong da mynta ban leh ïu ban ap ïa? Ban ap parking namba long ki kali ba kim rung mynta de ka rung te bus ruh tang bus sorkar ka dei. Long ka jing kali de ba rung long tang battery ni ka rung kali ruh kan. Ki battery ni MTC. Tu ki rung ïa mi. Bad phi shim tiket tang ïa ki, shong tiket tang ïa kali ïu? Ha ka jingshim da ki rung long nga shim ni ki private. Private. Ba ki tourist ba long kim ïa rung pat long hap shong kai long shong kai shong duty ruh. Mynta don kali ruh phi hap shong hap ap ïa na? Hooid. Kali ba rung ba mih. Long hap peit long ka duty da jong hi. Naduh ba shna ka jingkieng ka la duna kali ne? Hato ba shna jingkieng? Mas shna jingkieng dam kumtu hi ym rung kali shuh. Te kine kali mynta kiba ïaid ïeng haei te kali ba kit briew mynta ki ïoh jingtip ki ïeng haei? Ïa ta ka jingïeng ki shu long ngam tip kata long hynrei pat long ki kali Mawïong pat long da kiba leit kit na te na dam ïa ki passenger. Te kumba ka don em ka jingktah ïa phi ba shong hangne lada kam don shuh kali ba wan hangne? Ktah em ïa phi kamai kajih? Ktah da ktah ba, ktah da ktah ba man lem no pat. Shah shitom hi. Shah shitom. Phi shong marwei hangne ne? Ha marwei, mynta nga don marwei. Barabor katno ngut? Barabor ïa ar ngut. Mynmiet ruh phi don, mynmiet. Em, mynmiet long ïa kylliang tu. Kumba ka dang slem ka jingkieng dam ngi sngewthuh ba phi dang slem. Ngi i ki dukan ruh ki la khang ma te phin leit sha ei ba. Em ka sha mynta de ngi dih te haneng dukan, haneng jan i dukan. Barabor phi dih hangne ba dukan. Hooid. Te mut kine ki MTC phin ym shim pisa. Em shim ma ka kali sorkar shim kum ïa phi. Wan ki kali sorkar ki ba thoh tang government ruh long ym shim shuh ki ruh. Mar kali government long ym shim kum ïa phi. Te kine ki kali ba hap shim pisa ki don kum kano? Don tylli shi sngi mynshuwa por ba dang ïaid kane ka jingkieng dam dang lait. Ïa kata de ngam lah ban batai mar long ngam lah ban batai mar ïu long. Mar ngam peit kumta nga wan na ïing tu 9:30 baje. Te long kata bi jingeh wan batai long ngam lah ban batai. To khublei shibun bah ïa kata ka jingjawab jong phi. To, to. Kyrmen ba kan dep noh to jingkieng dam ba kan bha noh ka kamai jong phi.